Nakaliang jonga kumu Chief Executive Member ka Khazils Autonomous District Council haringkat bat ki Executive Member jong Executive Committee ni wanra ka Jingai Khublei bat kerku kedro ya ka hima khairim ka ba penlong ya ka Shad Nongkrem ha ka arterik unai wing ka blong shibenta kum ka Shad niam ka ba ni tipha bat ngila sakhi la bunsnam Keblong shibenta kum ka Shad niam habedip kariti kedustur. Te nakaliang kejungi ni ai Khublei ya ipaim Dr. Balajit Singh CEM ringkat baki bakrau bat ki menteri baro jong ka hima. Ba ai bakani ka Shad Nongkrem ka bamentau snam kan long ka bayai bet ya renti ringkat ki jingkurku kedok wat ru ya ki khun ki hajar hapok ka hima. Ba kermen skem ba ketika sengi kan long kebayak bet yang di Khublei Shad.